Te paralok, nga mynta ka sngi ngan pyni ïa phi ba ngi ri kumno ïa u khñiang ryndia. Ngi ai bam ïa u khñiang ryndia da kine ki sla. Kine kan ki sla ba ngi hap ban ai hadien ba kin sa heh, sa long ban bam. Peit bun ha thung hi hangne ha phyllaw ïing. Te ka ïing ba ngi ri pat de ka dei hangne. Te to ngan sa batai bha ma kumno ki ïa, ha kano ka rukom ki ïa bam. Te to paralok ngan pyni ïa phi. Peit kine te ki ngi dang sdang ban ri kine. Kine te kim pat long. Te peit mynta ki dang rit bha kine ki khñiang ryndia. Ngi hap ban pynbam da u sla ba un heh. Te kine kan ki sla. To hap teh kumte. To ki la ïa bam hi. To ki la nang heh nang heh. Kine te dei sla la ka jong ba kin ïa bam. Te une pat de u dei u sla khlaw. To la sap ane. Kine ki la long te hap ban shim noh ïa kine. Da la dep shim. Te la shim. Te sa pynsnoh. Pynsnoh noh ha kine ki sla. Sla khlaw kine te ym dei shu ba bam, shu pynsop. Shu pynsop noh ïa ne. Ba un sop noh kum kite ki bali la dep sop. Da la sop. To. Da la dep sop da u la long kum, u la long kumne. Te ynda la long sa shim sa rah noh ïa une. Sa sei noh pat da ïa u khñiang. Te tang kumta hi. Te mynta sei noh ïa une u khñiang. Na u sla dieng. Sei noh na une u sla dieng. Ïa u sop. Hap phut noh namar ba hap leit die lashai. Te peit ngan pyni ma sei kumno. To. Peit. Sei kumne. Da la dep sei kumne pat de hap khlong biang shapoh. Hap thap kumtu kumtu ban hap khñiang. Shoh. Hap shoh. Ani bun ha ni khñiang. Shoh pynmih kumne. Peit. Pynmih na, pynmih tai. Pynmih. Peit hap pynmih kumtu. Phut kumtu. Te hap phut kumtu. Te kine pat de ngim bret de hap thad haduh dar khiang. Kine ki saraw hap thad haduh dar khiang. Te kine ruh ngi lah ban die. 1000 1 kilo. 1000 1 kilo. Tang une. Tang une u snep. Lait noh khñiang. Te paralok phi sa ruh da phi ïa don jingmut sa ïa ri. Ïoh jingmyntoi bha. Da phi ïa nang kan, da phi ïa nang te ym long re. Nga ruh ngam pat ju mlien da, ngam pat ju mlien da ban leh kine. Hikai ine nia, nia jong nga. Nia ba ïeit eh, ba thon, ba. Hap ïa, hap ïa. Sei la une u sla dieng mo. Ine nia i pynhikai ban thung synñiam. Nangta ban thung sying. Te ban leit tong doh shu um ruh, i dei ine nia ba hikai. Ring beit sa. Te ban ri khñiang ruh i nia. Khñiang. Ba hikai ani ïa jingmyntoi bha. Paralok sa ïa support. Sa ai mynsiem lang ma. Au. U long kum phong ma une. Uni ko Blei. Ani tang nane ruh la mih te ïa ka 15 kilo. La mih, tharai mih. Ei, nga une u sla ïoh na nang ne. La khlaw ha Blei pam. Une u sla ngi hap leit pam na sha khlaw. Ban pynsap ïa une u khñiang. Ngi hap leit pam na khlaw ïa une u sla. Pam ei shane ïoh free ta. Da kam thied ra. Da phi smat kan ban trei. Da phi chai tuh te la ïap thngan. Smat ban trei te la wan la jong ha ïong. Ha, pisa la wan la jong ba. Te une dei ba la sei na kitu ki sla mynne ba nga pyni ïa phi. Oh, best ha une u khñiang. Peit ba heh bha, dap doh bha, peit sa ani jingibang. Da bam jingshngiam te phi. Te paralok sa ïa order ma na nga, 600 shi kilo. Te peit ngi la sei na ba sap u la long kumne u khñiang. Ngi la dep don nongthied shiteng kilo. 250 shiteng kilo. 1 kilo 500 tyngka. U dang bun. Ym dei tang une, u dang bun. Te peit paralok mynta. Une u sap ngi la dep ïa sei ki khñiang shapoh. Dei u saraw une ngi hap ban die pat de sa kine. Ngi hap thad haduh da khiang. Peit la dep sei ki khñiang la bun ha. Ngi la dep die kine baroh khoit. U khñiang ba don hangne hapoh sap ngi la dep die lut. Te sa kine ngi hap ban die ynda la khiang. Kine ki saraw ki thad haduh da khiang. Te kin sa die 1000 1 kilo. Ki ïa thaiñ ïa ki jaiñ ryndia. Da kine kin pyndonkam. Te mynta phi la ïohi em paralok. Tang katto hi. Te paralok kiba kwah ban thied ïa une u khñiang ryndia 500 tyngka 1 kilo na jaka ri. 600 1 kilo ha Shillong. Te tang katne ka video ngan pynkut noh. Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa kane ka video bad nang kyrshan ïa ngi bad nang ai mynsiem ruh ba ngin ïoh ban pyni shuh shuh ki video kiba kham pher. Khublei shibun.